khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wat la ki kynhun seng na West Khasi Hills District ba kynthup ïa ka Hynñiewtrep Achik National Movement, ka Meghalaya Youth Federation, West Khasi Hills Students Union, Western Youth Federation bad ka UHM, ki la ai por shi taïew ïa ka sorkar jylla lyngba ka tnat ba dei peit ïa ka koit ka khiah ban ai ka jingpynshai halor ki tiar ba la rah noh na ka MCH Hospital Nongstoiñ. Hynrei ha ka sngi palei jong ka taïew, kine ki kynhun ha ryngkat ki longkmie ki la hap ban hiar kyndit ha MCH Hospital Nongstoiñ hadien ba ki la ïoh jingtip ba ka la don biang ka jingthmu ban kit ïa ki tiar ki tar kiba dang sah na kane ka hospital. Shuh shuh kita ki kynhun seng ha ryngkat ki longkmie, hadien ba ki la poi ha kata ka hospital, ki la lap ïa kawei ka trok kaba la pynïeng biang ha phyllaw jong kata ka hospital da ka jingthmu ban kit ïa ki tiar na kata ka hospital. Kumta na ka liang jong ki, ki la pynsangeh noh ïa ka jingthep bad kit ïa kita ki tiar. Bad ki la phah thep biang ruh ïa kita ki tiar shapoh kata ka hospital, bad ki la byrngem ruh katba ka sorkar lyngba ka tnat ka koit ka khiah kam pat ai jingpynshai balei ba hap ban kit noh ïa ki tiar ki tar. Na ka liang jong ki kin khang tala syndon ïa kata ka jaka buh ïa kita ki tiar hapoh kata ka hospital. Ki la pynpaw ruh ka jingbitar kaba jur ïa ka jingleh jong ka sorkar lyngba ka tnat kaba dei peit, bad ki la byrngem ruh ba da lei lei kin ym ailad ban rah ïa kita ki tiar na kata ka hospital, bad ki la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban pynphai biang ïa baroh ki tiar kiba la kit na kata ka hospital, lym kumta kin pynlong da ka jingïakhih kaba tyngeh. Sngi ba ar ïa kaba ngi la leit buh ïa ka jingthoh ha ka DMHO. Kata ruh sir ngi la leit buh jingthoh. Bad ka jingdawa ka jong ngi ka long ba ngin ïoh ïa ka jingpynshai halor ka nongrim ban kit noh ïa ki tiar nangne sha South West Khasi District. Haduh mynta ngim shym la ïoh, bad ka pynlong ïa ngi ka long ban ïohi pynban ïa kane ka trok ban kit biang ïa ki tiar. Te ka deadline kaba ngi ai ïa ka sorkar ka long ba pynphai biang ïa ki tiar kiba phi la dep kit, ki jingthiah, ki machine, kata ki shuki ba phi la kit nangne, pynphai biang ïa ki nangtei na South West sha West Khasi Hills, namar ba ngi i donkam palat ïa ki tiar ki tar kiba la sanction hangne. Bad balei yn rah noh shatei sha South West Khasi Hills. Te halor kane ka nongrim, na ka liang jong ngi kum ki kynhun seng bhalang, ngi dawa mardor ïa ka sorkar ban pynphai biang ïa kitei ki tiar kiba la kit shapoh Nongstoiñ. Mynsiem kaba sngewkhia bha ba kaei kaba pynlong kumne lyngba kane ka hospital ka MCH kaba la dep shna naduh u snem 2015, lyngba kane ka jingthoh ka la don hangne bad ki 50 tylli ki jingthiah kiba la pynbiang. Kiwei kiwei ki tiar ruh ki la lah ban pynbiang hangne. Ngi dang ap khmih lynti ïa kane ka hospital ba lyngba ki longkmie kin ïoh ban kha khyllung hangne, ban ïoh ïa ki jingsumar kaba bha na ka bynta ki longkmie kiba kha khyllung, kaba kane ka hospital ka la ïoh ïa ka ban shna ban pyndep ïa kane ka building. Katno ngi dap da ka jingsngewkmen. Hynrei ka wanrah pat ïa ka jingsngewsih ba mynta ka sngi ruh kane ka kali pat ka la ready ïa ka ban kit biang ïa kine ki tiar. Kaei ka jingmut jong kane ki nongpynïaid jong kane ka hospital? Te na ka liang jong ngi ryngkat bad ki seng bhalang, ngi dap da ka mynsiem kaba khia bha ba ngim shah da lei lei ruh ïa ka ban kit noh ïa kine ki tiar lyngba kane ka sngi. Bad ngi da ngam don bynta ïa ka ban phah ban kit noh ïa kine ki tiar. Lyngba ka phone ngi la phone. Hynrei ka jingdon ka jong i ha Shillong im lah ban don ryngkat bad ngi. Te ngi ai khublei ïa i ruh, i la ong ïa ngi ba ym dei ban shah hor kit hor dang ban kit ïa kine ki tiar kiba don hangne. Bad ngim lah ban tip ruh ïa kata ka skhim kaba thymmai, ïa kaei kaba ka sorkar ka mang na ka bynta kane ka hospital. Hynrei ngi ap khmih lynti mynta ba kaei ki tiar kiba don hangne kin rah ban kin kit noh sha Mawkyrwat constituency lane katai ka Mawkyrwat Hospital. Ngim sngewtynnat da lei lei bad ngi kwah ban kren da kaba shai bad ban ïoh ïa ka jingshai lyngba kane ka Nongstoiñ jong ngi, ka MCH kaba don hangne. Ngi kwah ban nang develop bad nang kiew na kawei ka por sha kawei pat ka por ba ngi lah ban leh ïa kaei kaei kaba bha tam lyngba ki longkmie bad ki nongtrei kiba don ha kane ka hospital. Ki nongpynïaid kum ki doctors bad kiwei kiwei ki nongtrei, lada ki leh da ka bor ïa ka ban kit noh ïa kine ki tiar ki tar kiba don hangne, ma ngi ruh ngim banse ban shim ïa kata ka bor ba ngi lah ban khang shuwa ïa kane ka hospital bad ngin sa ïakren pat kaei kaban jia bad kaei kaban long ïa kaban dang wan. Ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ka sngewbitar mynta ka sngi 1 tarik, kaba ngi la lap biang ïa kawei ka truck kaba mut ban kit noh ïa ki tum ki tam lane ki tiar ki tar jong ka Maternity Children Hospital jong ka Nongstoiñ. Te ngi na ka liang ki paidbah bad ki seng bhalang ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba dei bad kane, namar ba ha ka jingshisha ngi na ka liang seng bhalang ngi la pan jingshai, ba la ïa por shi taïew ba kin pynshai ïa kine ki jingpynkhreh noh, lane jing-shift noh, divert noh ïa kine ki tiar jong kane ka hospital maternity na poh Nongstoiñ. Bad ngi kwah ba na ka liang ka DMHO lane DHS kan ai ïa ka order kaba shai balei pynkynriah noh ïa kine ki tiar nangne. Kine ki tiar ha ki jingsngewthuh ki jong ngi ka long ba la sanction kyrpang na ka bynta ka MCH jong ka West Khasi Hills, na ka bynta ki jingdonkam jong ki longkmie kha khyllung ha kane ka district. Bad kane ka jingwan kit noh ïa kine ki tiar ka la insult syndon ïa ki paradoh parasnam jong ka West Khasi Hills ha kaba dei kyrpang ïa ki longkmie. Bad ngi na ka liang ki nongshong shnong ngin ym ailad da lei lei. Bad ïa kine ki tiar mynta ngi la lap kane ka sien kaba ar, ka long ba ngin ym ailad da lei lei ba kin kit noh lane divert noh ki tiar shawei pat ki hospital. Namar ba la sngewthuh shai ba kine ki tiar ki dei ki tiar ki jong ngi nangne hapoh West Khasi Hills, bad ka dei ki tiar jong ka maternity hospital jong ka West Khasi Hills. Te haba dei kane ngi kyrpad ïa ka sorkar bad ïa ka DHS ba kumba la ong mynne ban ai ïa ka order kaba shai balei la pynkynriah noh. Balei la pynkynriah noh ïa kine ki tiar kiba donkam ha kaba kane ka hospital ka ïathuh ïa phi ka long ba naduh 2018 la pyndep. Bad 2019 kine ki tiar la wanrah. Bad ha jingshisha kim dei ba ai daw ïa kine kitai ki sanction ïa tai. Kane ka hospital ka dei ka hospital kaba rim bad ka dei ka kmie jong ka district kaba ban ïanujor bad ka South West ka mut ba ka dang dei tang ka khun lane ka khyllung. Te haba dei ba kane nga sngew ban burom ïa ka seniority jong ka West Khasi Hills, ïa kane ka maternity hospital kaba la phi la wan set up la slem ba la wanrah ruh ïa ki tiar. Bad ngi kwah bad ngi dawa ïa ka sorkar ba kan plie noh mardor ïa kane hospital bad kine ki tiar kiba dei jong kane ka hospital kin dei ka bhah ka jong ngi ki nong West bad ka bhah jong ki longkmie kha khyllung jong ka West Khasi Hills. Ka jingshisha na ka liang ki seng bhalang mynta ka sngi ba ar ngi la ai da ka jingthoh ban pan jingpynshai ha kaba dei bad ka jingpynkynriah ïa kine ki tiar nangne napoh MCH. Ngi la ai por haduh shi taïew. Hynrei ha kata ka jingkyrpad ka jong ngi ruh haduh mynta ba ka long ba ki la khein la insult ïa katu ka jingkyrpad ka jong ngi ban pynshai hapoh ka shi taïew. Hynrei mynta pat la phah da kane ka truck ban kit biang mynta ka shi tarik. Te kane ka dei ka jingleh jong ka sorkar, kane ka tnat ka koit ka khiah ka la ibeiñ pah shaba palat ïa kane ka district. Bad sa kawei ka long ba mynta ïa kane ka hospital ngin hap ban khang tala shuwa bad kine ki tiar ba don hangne, ki tum ki tam kiba ki mut ban thmu ban pynkit biang shatai shapoh South West, ngin ym shah, ngin pynrung biang kine ki tiar bad kane ka truck ruh ngin phah leit noh bad hadien kane ngin sa khang tala noh ynda la kut ka program nangne. Te kita hi bad sa kawei ki seng bhalang, lada ka sorkar ka dang ïalehkai ïa ki longkmie kha khyllung hapoh West Khasi Hills, na ka liang jong ngi ki seng bhalang bad ki longkmie ki paidbah ngi sa pynlong ka jingkhih kaba kham tngit nangne shakhmat.